Ka jingleh niam Durga Puja kaba lai sngi lynter jong ki riewngeit Hindu ka la kut noh mynta ka sngi da kaba pyngam ïa ki dur blei ha Wah Umkhrah ha Polo. Ha ryngkat ka jingdon lang ki magistrate bad ki bor pulit ha ka jaka pyngam ïa ki dur blei. Ha kane ka jingleh niam Durga Puja mynta u snem ki don 70 tylli ki dur blei ba la pyngam ha Wah Umkhrah ha Polo. Ïa kane ka jingpyngam la pyndep da ka jingleh riewblei da ka mynsiem jong ka jingngeit bad da ka jingïatylli ha ka riti ka dustur. Ha kane ka sngi haba kit ïa ki dur blei na ki jaka ba don ki pandal ban rah sha Polo bad ha ryngkat ka put ka tem ka kynhoi ka risa bad ruh ka shad ka kmen na ki samla samhoi ki longkmie longkpa kumjuh ruh na ki heprit kiba la bud lang sha ka jaka pyngam ïa ki dur blei.